Balei ki tieng ïa ngi katne katne? Balei? Namar ki tieng ba lada u paidbah u ailad ban ka VPP kan jop ha kane ka MP election, un dei u mawjam uba nyngkong uba ngin ïaid sha kata ka jingkylla kaba ngin wanrah ha u snem 28. Un dei u mawjam uba nyngkong uba ngin ïaid sha katai ka jingkylla kaban wan ha u snem 28. Bad ki tip ba lada wan ka VPP ha u snem 28 te don ka jingma. Mynta ki ong lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, ngan sangeh noh ka jinglong MLA. Ym dei tang u Bah Ardent uba kynnoh ba ka MDA ka bamsap, wat u Amit Shah ruh u la kynnoh, hynrei u Amit Shah kim nud ong ei. Ki leh bym ïohsngew kane. Ba ki tieng ba ki lah ban leh ei, hynrei ïa ngi namar ki tip ba ngi don tang saw ngut ngin leh aïu. Nga te ngam kwah ong ei ei, hynrei nga shu ong tang ïa u paidbah. Paidbah, ailad ïa ngi ba ngin synshar ïa ka jylla Meghalaya, sa peit kumno ngin sei madan lut ïa ki kam bamsap baroh kiba la pynlong, kiba la pynlong ïa ka ri ka jong ngi ba kan duk bad kin wanrah ïa kane ka jingim kaba lynga kaba pisa ha ki longïing ki longsem. Ngin ym map, ngin ym map, ngin kylli lut ïa ka spah kaba phi la lute.